Kari United States of America kala menjur ye kajing terwa ban ai shagari India dagi tiar ye khuntma kiba shongdor hado shispa lai puway million US dollar onga khubor DNA English but kado bakani kadai shibenta kajing penklan ye kajing ye trailang hapadeng kini ki artli kiri kini kajing menjur kala wanru hapadeng kajing ye kenat kari India but kari Pakistan na kajing syaksiat yap ki arpo hendrengut ki breu ha Pahalgam Jammu and Kashmir menaka arpo artrik uyayong arjara arpusan deka kinhon ki lekno Lashkar e Taiba ya ka bakari India kala shim baka deka kam jong ki lekno ki bakershan deka ri Pakistan ban penki tma ka Defense Security Cooperation Agency ka tanat trekam jong ka US Department of Defense kala pentikna ye ka jingdi ki tiar ye khuntma bat la pentip sha ka US Congress kani ka jingdi ka dairu lingba ka Foreign Military Sale ban karshan ye ka Indo-Pacific Maritime Domain Awareness Program ka badai ka program i trailang hapadeng ki India bat ka United States lingba kani ka program kan penklan ye ka ri India ban yale ye ki jingma ka thain Indo-Pacific but South Asia laong bakitiar ye khuntma ki kintop ye ka Sea Vision software ki remote software bat ki way pan ka company ka bapen biang ya kini kitiar ka dei ka Hawkeye 360 na Hendon Virginia bat ka United States ka ngait bagi India kan penrung ye kitiar ye khuntma ha ki bor pahara bakala don depa kani ka jing menjur kalawan ru de ka jing penslur ka United States ye ka ri India ban the ye kitiar ye khuntma na ri America Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya